blay pi barok sai sen pat ha kini ka clip mat ngas ngokuman ban ya sam mi ka klien ke jong blay bat pi iway bat kani ka subject ka bangan ya sam bat pi kalong ka subject ka badon kam na ka banta jongi barok knang bangin poi sa kathong ka jong way po way kristan ka dei bangin poi sa ka hima ka jong blay bat bangin yo ya ka jing im ka ba bom jukut tika subject ka bangan ya sambat pi ka ni ka por kalong kumno bangin le ka ka ba ngidon kam ban le nang bangin yo ban poi sya kata ka hima ka jong blay kani ka subject ka ba don kam nang bangin tip kumno ngin le ka bangin don kam ban le nang bangin ya poi sya ka thong jong ka jing im ka jong hi tinga kwa ban kerpa ipi pin ngop ha ban ya ngap bat ban sya skor bat ai bau men sim bakut jong blay un keren un pasiau un butin un yalam un play ke jingmut ke jing perkhat bat un ai hangi ya kata ke jinglong jong ke jing sengauret bangin syakskor bat bangin pediang ru ya ke ka baka ketin ke jong blay ka keren om ya ka ba unu brio lani ke jing start jong unu brio kala ban pensyai ya pi henry penban bagi ketin ke jong blay kan long kata kan nong yalam nanti bat ka jing syai na ka banta jongi komba syakri jong blay david hagi sam kala nong ka basispa kat kendai ka dekot ka basispa san ka baong bagi ketin jong me kalong ka syarak ya kalan tiat ke jong ha ni ha ni ka por ngin ya poino sya ka ni ka subject ka jing geli ka baneng kong kalong kumno ngidei ban le bangin poi sya kata ka hima jong ki benang bangin yo ya ka jing pen em bangin ne drung sya kata ka hima lani kata ka jaka ka bau blay la pen kre na ka banta jongi iwei pi iwei kumno ngin le ngin ya pe ya ka ka baka ktin ka jong blay ka hikai bat ka kren hangi iwei pi iwei ko ki parlok ki ba ki jonga ki parabanget ki ba ki jonga ngin ya sedang da kani ka dekot ka ba pau nam pha na ka ktin ka jong blay ya ka hukum ka ba krau tam ka ba jisu ula ai hangi heswa ba lej syate shabneng ba kata ka long ka ba ngila ban syam ha ka gospel kat ku Matius kelenong ka ba arupra ka dekot ka ba khat khandai ka ba arpo jisu heswa ba lej shabneng ula ai hangi ya kata ka hukum lani ai hangi ya kata ka kam ya ka bangi ngidei ban trei ban pendep ta kalong jisu ong gumne namar kata ken to ke da lejno mopi to da penlong senran yaki benriu barok da pen baptis yaki haga kerteng ke jong kpa ke jong khun ba ke jong mensim bakhoi rekhot ka bar pho kong da hikai yaki ban sumar yaki barok kat ki ba ngala hukum ya pi hakmi ru ngalong ringkat bat pi hala kasngi hadu ka ba waino ka pertei ujisu wayangi yakani ka hukum wong ke lej no mapi kadi ka kamram ka jongi penlong senran yaki benriu barok ta kadi ka we ka kam kabau jisu pensyat hangi kamkut tang kata baruang to ke da penbaptis yaki ha ka kerteng ka jong pa ka jong khon bat ka jong umen sim bakhoi kata kadai ka hukum kabau jisu ula ai hangi iwei pi iwei bat onda haba ngila pendep ya ka kamram ka jongi bat onda haba ngiru yaladi ngila dep ya ba ya ka ban le ya kani ka benta ka ba kongsan bat ka ba don kam na ka benta jongi iwei pi iwei bangin pendep khnang bangin yo ya ka hima ka jong blai jisu ong khile pen baptis yaki ha ka kerteng ka jong pa ka jong khun ka jong mansim ko ka subject ka bangan ban bat ka bangan ya sam ha gani ka khlip mat ka dei shapang jong kata ka ba jisu la ong khile pen baptis kamut ayu habau jisu ong khilet penbaptis ngin ye pej egani ka subject ngin yang ngam jeliu hadu kat lu kalong ka badon kam
bat balai bangi hab ban le yaka au Marcos kalenong ka bakan riu ka dekat ka bakan riu ka keren gini gi kentin ka ong te uta ubangej bat yo pen baptis on penem Henry ya uta ubangej on penrem hakani ka dekat ngila ban yo i ba ka jing pen baptis kalong ka badan kam hadu kata-kata na ka benta ka jing penem ong yo ubangej on pen baptis bat on penem Henry lada omngej on la pen baptis bat ka tien yung blay ka on penrem uji suong pen baptis ka kerteng pa ko no mensim ko namar balada la dep ban pen baptis ya uno briu ya ubala hikai hangta ublay un ai u ya kata ka jing penem lani ya ka jing pen kesan ngin ya pai sa ka bible sa kinuksa kiba ngila ban yo igi jing hikai ke kordor kata kalong kanuksa syapang jong wei ubriu ubakerteng Nicodemus ngin ya pej hang ni haka gospel kat kum Yohanes kelenong ka balai ka dekat ka ban ningkong hang ni ka ong te ladon ubriu ubana ki parisi ubakerteng Nicodemus unong sensar jong ki jiu kabar uni ulawan hau jisu menmit bat ula ong hau ko nong hikai ngitip bamilong unong hikai ubalawan na uble namar omdon ubala ban le yakini ki kamba yaki bamme le lemda uble ulong rengkat bat uni Nicodemus ula le chau jisu keren ni kini ki kentien hanre haga de khot ka balai ngiyo i yakani bau jisu ula keren hau Nicodemus jisu ula yetu bat ula ong hau sisa nga ong hame lemda kapat ya ubriu umla ban yoi ya kahima ublay lemda kapat ya ubriu umla ban yoi ya kahima ublay kat besau ka ong Nicodemus ong hau kumno la ban kapat ya ubriu haba ula temen ula ban besut pat syaka kepok jong ke kemi jong bat ban kapat yu dekat kebasan jisu le yetu sisa ngaong hame lemda kaya ubriu naka bat na mensim la ban lej hapok kahima ke jong ublay la ban lej hapok kahima ke jong ublay hakani ke jing yasham hakani ke jing jia ya ka bala bu jing kan mau hau Yohanes kelenong ka balai syapang jong unik Nicodemus jisu ula keren hau Nicodemus syapang jong ka jing pen baptis uang lemda kapat yo briu umla ban yo i ki hima jong ublay haba Nicodemus ula kulmar jingmot semlas ngau tu uang atu la ban kapat yo briu haba ula temen ula mo ban besut biang hapok jong ka kepok jong ka kemi ndai jisu haba ula yo i bau Nicodemus semlas ngau tu ya ka jing keren ka jong ula pensyai yo Nicodemus uang sisa lemda ka ya ubriu naka bat nau mensim la ban lej hapok ka hima ka jong ublay hang ni jisu pensyai bat ukren ba ka jing keren ka jong ka teubet ya ka jing pen baptis ya ubriu ha ka bat ka jing yo diang ka jong ubriu onda haba ula sya pen baptis ula kela bamut ula pediang ya jisu ba on pendap yo dau mensim jong ublay an pendap yo do mensim jong ublay bat dei kani ken ka kam ka ba uwei pa uwei ubriu lani ka wei pa ka wei ka briu kidei ban le kidei ban pendap kenang bakin yo diang ya kata ka jing penem lani kin yo ledrung hapok jong ka hima ka jong ublay hoi ngis ngau thu menta ba ka jing pen baptis kalong ka badan kam lemda pen baptis ubriu unom yo ya ka jing penem henry ka jing kelipat kawan hakmat jongi namar ba hakini ki sengi ki bangi mentah don bun ba ki jing hikai don bun ki balang kristan don bun ki jing hikai ki ba hikai syapang jong kani ka jing pen baptis don bun jat ki jat jing pen baptis ya ki bala hikai hakani ka percaya don ki ba
penbaptis dah ka ba pengam dan ki ba penbaptis dah ka ba senreit lan ni ka ba syuta bat kum ta ta ke jing keli ka long haba bun ki jing penbaptis kat ni kano pat nakini ki jing penbaptis ka ba long kat kum ka ktin ka jong ublai kano nakini ki jing penbaptis ka long ka ba dei bat ka ba shisha ka ba kat kum ka ktin ka jong ublai ngin ye pet ha ka Bible don kat nu ki jing penbaptis ha ka Siti ke jong upol sikinong Ephesus kelenong ke basau ke dekot ke basan hang ni ke ong badon tang uwei utrai don tang ka wei ke jinghet badon tang ka wei ke jing penbaptis kalong ke basai ke tin ke jong ublei oi kemang oi pi don bun kita ki balang Kristen hari ni ki singi ki bahikai kita ki jing penbaptis ki baper Henry penban bangin tip bat bangin sengau scam kano ke badai ke jing penbaptis ke bersisang ide ban lech ke tin ke jong blai tin jong blai ke ong don tang ka wei ke jing penbaptis ngide ban wat pat kanu kata ke jing penbaptis ke badai sisa kat kum ke tin ke jong blai kanu ke jing penbaptis ke badai kat kum ke tin ke jong blai to haba haswa bangin poi syata bangin sengau thuk khamha ya kani ka rukom ban penbaptis ngidon kam ban ya lech shua ban ya pet ya ke jingmut ka basisha jong ka ktin penbaptis lani baptism ka ktin baptism kawan na ka ktin Greek baptizo ka bamut ban pengam ya ubreu barok sirenyang barok kawai kamet ha kaum ta ka de ke jingmut jong ka ktin penbaptis lani baptism baptizo pengam ha kaum barok sirenyang ban penbaptis ya ubreu don kam ban pengam lani ban tep hapo jong ka bat kum juru habangi pet ye kani ke jingmut habong don kam shib don kam ban tep yu breu ha ka kata ka bumut don kam shibun ka ban penbaptis maka Bible ru ka keren ya kata haba penbaptis don kam shibun ka Yohanes kelenong ka balai ka dekot ka ba arpulai hang ni ka te u Yohanes ru udang penbaptis ha ainon hajan ka salim nabaladon hangta bun ki yes ngo Yohanes upen baptis hasalim naba ladon hangta bun ki bun ki don ki wa don ki twei don ki jaka ki bejeliu ya ki balak ban pengam ban penbaptis tiki la yawan bat la penbaptis yaki kanuksa kababahatam bangin pai bangin sengau thuk sapang yang kani kalong bangin pai syau Jisu ngin pai syau Jisu Kristus kumno u Jisu Kristus ula sya penbaptis kumno la penbaptis yau Jisu hau Markus kelenong ka banengkong ka dekat ka bakhendai ngiyo ya kani ka jing thok yang ka tin ka jong blai ka ong kala jaru hakita kisngi bau Jisu ulawan na Nazaret ka ba ha Galilea bat la penbaptis ya udau Yohanes ha ka Jordan kadakot ka basipau ka ong ti kumni ru haba udang kiu no na ka ula yo bala peli ya ki benang bat mensim hiar ha kum ka paro kani kini ki dekot ki ya thu hangi ki pensisha hangi bau Jisu Kristus ula syak penbaptis ulah syak penbaptis ai ong ka ktin ka jang ublai lawan na Nazaret ka bahag Galilea la penbaptis ya dau Yohanes ha ka Jordan Jisu msum la lek syaka temple ya ka ban yo ya ka jing penbaptis Henry ulah lek hier dalade syaka wa Jordan bat la penbaptis ya bat ka Bible ka ong ba ulah kiu ka dekat basipau haba la penbaptis ya Jisu haba udang kiu no na ka yo iru bala ple ya ka beneng bat ba mensim ba ko jang blai lawan hiar kum ka paro kani gede nuksa ka batam ha ka bangila ban syem kanang bangin yo ban tip bat sengau thu ya ka rukom kumno badai ban penbaptis yangi sakawai pat ka jinggeli ha kini gi sengi ki bangi menta ka mga ong ipidon bun jat ki jat jing penbaptis andai ka Bible ka ong don tang ka wei
kabakum nu kata ke jing penbaptis to kamat ka banengkong kalong bangilayo i bahaga jing penbaptis don kam shibun ka Teh kini gi singi gi pamenta ngiyo i ba karukam penbaptis hooj ki penon kam tang kandiat ka ndai ka Bible ka don kam shibun ka sakawai pat kamat kalong ba haba penbaptis ki brio kini gi singi la penbaptis ia ki khenlong Henry hatu kani ka jing kai kalong na em kat kum ka tin ka jong ublei Hakanu ke artah badai ban penbaptis ia Gibril. Tongin ia pai sekektian ke jong blai batkan batai yang ia kani ke jing sisha. Hakikam ki apostol kelenong ka ar kat khot ka balai pupra. De u Petrus ulaya thu haki tu pin kela ka bamut bat on penbaptis ia pi wei pa wei ha ka kerteng u Jisu Kris ya ka ban yo map ki pop bat pin yo diang ya ke jing ai ke jong men siam bakoi u Petrus hang ni u ong haswa ba on penbaptis ya kibri u ong to pin kela ka bamut yanu keren pitharai hatu keren ni ki khlung lada u keren ni ki khlung kin nampat sngau thu ke jing mut ayu kata ban kela ka bamut Henry kini ki kentien ki bau Petrus ulah keren ngiyo i bau ulah keren ha jing ya lap ka jong u ha bau ulah ya lap ki briu kilas ngau dung hal ki donut jong ki bat kilas ngau si ki pop ki jong ki ong apara kum dongin ya le Petrus ong yang de kela bamut bat an penbaptis ya pi an penbaptis ya pi uwei pu uwei ha ka kerteng u Jisu Kris kenang ban yo map ia ki pop ki jong pi hang ni ngiyo i bahaswa ba on penbaptis don kam ban kela ka bamut manu bala ban kela bamut om dei ki khlung Henry dei tang kita ki bala sngau thu ki bala rangba ki bala tip ba ki la hap sakapop bat baki don kam ya unong pen em bat ya uta unong sius pa ubala ban map no ya ki pop ki jong ki kani gede ke jingmot hakanu ka arta Badewan penbaptis, dewan penbaptis ondalah he. Nang ta habangi pai ru show Jisu ini pai biang show Jisu hot. Yau Jisu lah penbaptis sakawa Jordan da u Yohanes ong ka ketien ka jong uplai. Bat ka Bible ka yatu yangi ka ong ba u Jisu ula lehi dalade sakawa Jordan. Kata ka bamut bau Jisu ula he ula san ula rang ba. Om semla ya lam ya om semla betin ya da u Joseph bat ka Mary sakawa Jordan reu Jisu ula lehi dalade Syakawa Jordan batlah penbaptis ya kat kum ke jing bu jing kan mau la tip ya kani ke jing sisha ba ya Jisu la penbaptis anda haba ula dap lai paus nam ka arta Jisu la he san ula rangba bat ula penbaptis hakapor ba ula dap lai paus nam ka arta ngini puli kani ke dekat ban penskam hani ka ong hau Markus kelenong kaban nengkong ke dekat ke bakendai ka ong kala jiaru hageta kisngi po Jisu lawan Nazaret ka bah Galilea batla penbaptis ya da u Yohanes haka Jordan la penbaptis ya da u Yohanes haka wa Jordan to ka Bible ge thu yangi ya gini gi jing sisha mentangin ya pai pat sa ka wei pat ka benta sa ka wei pat ka mat ka jing penbaptis ka theo ya ka ai Kejing penbaptis ke theo ya ke ai. Rom ke lenong ke bahan riu ke khot ke balai. Hang ni kong ni pim ju tip bakat ki banangi ya ki balai yo penbaptis yo Kris Jisu la penbaptis yang i ken ya kata ke jing yap ke jong o. Nang ta ke khot ke basau kong namar kata ken la betep lem yang i bat u da ke jing penbaptis ha kata ke jing yap ke jong u bakat kumbala penmipat yau Kris na kibayap da ke burom ke jong u kepah kumta bangiru ngin yayat haga jing thmai jong ke jing em nang ta kebasan kau namar lada lapen ya besap lem yangi haga jing seriem kata ke jing yap jong u kumta ru ngin yo long hakata ke jing seriem ke jing mipat jong ubangi da tip ya kani bala saknar pna lembat ya briu betemen jongi ba onda yo penjot no ya ka met ka jong ka pop
nang bangin long rau su ha kata kapop namar ta ubalayap kum tala pelaksan ya na kapop habangi pai bar habangi puson habangi penlek jingmut halor jong kini ki dekot ngiyo i hang ni bakaktin jong ublay ka ong ba ka jing penbaptis hi ka theo ya kata ka jing yap ya ka jing tep bat ya ka jing mi pat ka jong uji su Kris la penbaptis yangi hang ni ka ong ni phim jutip bakat kibanangi ya kibala yo penbaptis ya Kris Jisu la penbaptis yang ken ya kata ka jing yap jong uji su ulong ubri baklem pop dan kamban yap henry uyap na ka benta ki pop ki jongi iwei pi iwei uyap ya ki pop jong ki breu te kom juru mangi iwei pi iwei habangi sim ya ka jing penbaptis ngidon kam ban yap ya ki pop habangi keren sapang ka jing penbaptis baka theo ya kata ka jing yap ya kata ka jing tep bat ya ka jing mi pat hang ni ngidon kam ban sngau thu ikini ki lightly ki benta ha ka jing im ka jongi ka ban kong kalong bangidon kam ban yap yap ya ka ngidon kam ban yap ya ka pop kum no ngin yap kata kamut bangin kela ka bamut haba ong kela ka bamut ngin kelet no e jing long ka barim ngin penduk no la ngin pen yap no e jing long ka barim bat ngin im no ya ka jing im ka bat thamai kata ka de ka benta ka ban kong yap no ya ka pop bat haba ubriu yap ki lek kam no haba ubriu la yap ki lek ban tep ha ka jing tep mat ka baar ka long bahaba ngiru ngila kelaba mot ngila yap ya ka jing long ka barim ka jongi hoj dan kam ban tep yang ngiru ya kata ka yau ta ubriu batemen ya kata ka jing long ka batemen dan kam ban tep no yau ta ubriu kum non tep ti da kliu kendel re Jisu la hikai yangi leng ba ka ktin ka jong ba dan kam ban tep yau ta ubriu ha ka leng ba ka jong ka jing penbaptis dan kam ban tep yau tau beriu belak kelapa mot nang ta susu kamat kabalai kalong haba kateu ya ka jing yap ka jing tep ka jing mi pa Jisu la mi pat kum juru yau beriu ubala yap ya ka jing long barim la dep tep ya ha kata ka jing tep jong ka jing penbaptis nang ta don kamban pen mi pat ru ya na kata ka bat habala pen mi pat ong ka tien ba un yo ya ha ka jing thmai jong ka jing im bakat kumbala penmipat ya Kris na kibayap daga buram ga jong pa kum ta bangiru ngin ya yat ha ga jing thmai jong ka jing im kata ka de ga jing mut jong ka jing penbaptis bangin yap bon tep yang hi ga jing penbaptis bat kum juru bangin ya mi pat ha ga jing long jing im ka bat thmai bangin ya im na ka benta jong Kris bat bangin yang na ka benta ka jing sisha ka jong bat bangin pla ya sha ka perthei ngin ya yat chakmat Marcos ngin ya yat biha kani kat Marcos kalunong ka bakat riu kat ka bakat riu hadin bangi la kala ka bamut ila yap ya ka pop in bala tep yang hi ka kum juru habala mi pat bangin ya yat ha jing thmai jong ka jing em on habala dep ban penbaptis yang ngin yo ka jing kerman jong ka jing em Marcos kan riu ka ong tiu ta ubanget bat yo penbaptis on penim henry ya uta ubam ngej on penrem unu ubayo sengau ya ka jing hikai jong ka jing sisa ka ktin ka jong ublai lada un ngej bat lada un yap no e kata ka jing long barim lada un kela ka bomot lada usim ka jing penbaptis ba un ya ka jing thmai jong ka jing im ka don ka jing kermen on ka ktin jong ublai on penim henry penban ya uta ubam ngej on penrem akwa bangin ya yo susu ya kani ka jing hikai hoj meneh ngile pej ya katu ka benta ba ngidon kam ban sya penbaptis kumno on penbaptis don katnut li jing penbaptis don tang kawe kumno on penbaptis dan kam sibun ka ban penbaptis nang ta susu ka jing geli kawan hakanu ka por bade ban penbaptis ka jing penbaptis ka de ban long ha ka por bau briu ula sengau thu ya ka pop bat ya ka hok bau ula sengau thu kumno ban kelah ka bamut bat nang tangi le ya pej ru ya ka to ka jing mut jong ka jing penbaptis
maka tahu ya ke jing yap ke jing tep bat ya ke jing mi pat nang ta syushu ngilayo iru ba ubriu uba ngej bat wayo jing penbaptis don ke jing kerman te mentang akwa ban yalam ya pi syushu bangin kham sngau thu kumno ba dei ban penbaptis ya ubriu haba ke jing penbaptis ka tahu ya ke jing yap bat ya ke jing tep te kum taru ya ubriu bala yap ya kata ke jinglong ke ba rim ke jinglong ke ba menswa dan kamban le hi thik kum ya tau ubriu ubala yap sisa ha ka dok kata ke ke jingmut ngakwa ban bu ipi ke jingkeli haba ubriu uyap kile kum no hatu ki penyang yu hatu ki pentia de kenriang lan ki pendem de pelup yu kim jule kum ta henry kile kum no ki pentia yu dalendang nang ta ter anda ubriu yap la pentia lendang yu anda hablas nah ka senduk ru la pentia lendang ya ta ubriu bat haba tap ka senduk ka tliu ki pentia lendang hi ya ka tu ka senduk ta ka de ka rukom haba ki briu ki yap haba lek ban tap ya tu ubriu ka jing tap ru la pentia lendang ya ta ubriu te kum ju ru ka jing penbaptis ka theo ya kata ka jing yap bat ya ke jing tep bat ya ke jing mi pat habala tep yo tau briu betemen ha kata ke jing tep jong ke jing penbaptis ha ka don kam ban pentia lendang ya ubriu ha ka bat onda habala de ban pentia lendang ha ubriu uki kumno uki bet da kani ka khmat kum taru don kam ban penki pat ya tu ubriu na ka bat onda ha ba ulaki na ka ba utu ubriu unla ban ha ka jing thmai jong ka jing kata ka de jing mut dengan ngej ba phi la yo ya ka jing mut kumno bayangi dei ban penbaptis don kam ban penbaptis yangi de ka jing penbaptis jong ka bible ha ka ba don kam sibun ka don kam ban penbaptis yangi onda bangina san ngila rangba bangila tip ban kela ka bamut ba don kam ban penbaptis yangi ru ka jing da kata ka jing penbaptis ka ba theo bet ya kata ka jing yap ya ka jing tep bat ya ka jing mi pat kaktian ke jong ublay ka ayangi ke jing penslur lani ya ke jing kentu hakikam ke apostol kelonong ka arpu ar ke khat ke bakhan riu ka ong menta ti balai phi pentut tu yang tu sya baon pun baptis ya me bat sat no ya ki pop jong me da ka bakhat ke pat ya ka kerteng ke jong kata ka dei ke jing penslur jong kaktian ke jong ublay balai phi pentut kwa ban pen kan mau ya pi ya ka jing ya thu khana ka jing jia shapang jong uyunok ubriu jong ublay uyunok long ba kat ba udang don ha kata ka jing yat lenti ka jong ula puli ya ka ktin ka jong ublay ka badai na ka kitab jong Isaya ban ka ktin ka jong ublay ka ya thu yangi ka ong ba men sim bakut ba keren hu Philip la pha yu Philip ya ka ban lek ban hikai ban batai ya uni uyunok baru Philip ula lek onda hawa ula lek ban snok na kata kali jong uni uyunok Philip ula kali ya wang hatu mes ngautu ya ka ai ka ba me pule uni uyunok wang kumno kenyan ngautu la da umdan ubriu ba batai dei hang ni ken bau Philip ula yo ya ka lat ya ka ban ya sam ya ka tien ke jong uble bat ula batai ya ka jingmut jong kata ka benta ka ba ula pule padahaba uyunok ula yo sngo ya kata ka jing batai ula yo ya kata ka kubor syapang jong Jesus Christ upala yap na ka benta ki pop la kata ya uyunok padahaba la kata ya ka donut ka jong uyunok ula kut jing mut hang tahi klem da pen slam kat bagi dang ya ya ka lenti ong ka ktin ka jong play haba kila yo ya kata ka ha kata ka lenti uyunok ong hakmi kom kai ka ba penpep ba on penbaptis yang dai ha kata ka por Philip ong mela ken lada mengai tu neu uyunok ong hoi ngangai bat kumta kila ya pensange ya kata ka kali bat onda ha kila pensange ya kata ka kali baro arngut kila ya hiar sya kata ka wa kabadon ya kata ka ha kabala ban penbaptis ya uni uyunok badu Philip ula penbaptis ya uni uyunok bat uni uyunok
klem artatin ko maka Bible ka ong. Tao bangit bat yo pen baptis on pen em. Henry yo bangit yo bom ngait on pen rem. Klem artatin nga ngait. Bau yunok ulayo ya ka jing pen em namar. Bau langait bat la pen baptis ya kani ka jing tho agak tin ka jong blay ya ka bangila ban syam hagi kam ki apostol kelenong ka ba pra pila ban puli ter ya kani ka lenong bat pin syam ya kani ka jing ya syam ka jong yunok ka jing ya syam ka jong yunok te kum taru habang iyo ya kani ka nuksa ka jong yunok balay ka jing syapang jong pi bat jang ngaklam keren na lade ndaga ktin ke jong blay keren hangi wei pi wei bala da ka ktin ke jong blay ka keren bat lada pi sengu thu ba kata ka de ke jing sisya balai ngin pen ya ki dok nut ki jongi ngidon kam ya kawan pendem rit ya lade hau blay bat ban IT ya lade hau bangen IT shu lengba kata ke jing kut jengmut lengba kata ke jing ka jing kelah ka bamut bangin yap no ka jing long ka barim ngin kelat no gitu ka jing hikai ka barim ya ka tu ka jing baklah ka bang layat bar si kata ngin kelat no kita ngin sya ba ka jing sngo briu kan wan hangi henrei penban bangin IT yalade sya ublai ngin penrit hau bat kum yunok bangin ong hakmi ka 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 ba penpep yang ban penbaptis mentati balai pi pentut yang de syak bon penbaptis ya pi bon saj no igi pop yang pi ka bakot kerpat ya ke kerteng ka yang try baru nong penem Yesus Kristus ubleun kerku ya pi nak ni ka jing ya sam nak ka tin ka jong amen.